Bersyukur nak keselam jong nongsan Hima. Ka Mpower ka badai ka shlam ajing Hikai kala pendong ya kajing ajing Hikai ka bahandriusngi nak benta ki master trainers jongki ban ajing Hikai ya ki Nonghikai ha ki Skul. Ha ka pratrik nailar ajar arpu handriu ka sngi kut kani kajing Hikai la Syrnod syakini ki master trainer lingba ka Mpower program ka ba ki la pendap ya kajing Shah Hikai. Uba meban shanlang wajri ubadi assistant manager ubadi pet ya katanat education jong ka Mpower ulaong ki jing Hikai ki kentup ya ka life skills ka financial literacy, mental health, but ka sexual and reproductive health. Ulaong baki master trainer jong ka shlam kin Shah Hikai, but andala dap Shah Hikai kin salet chiki block but ki district jongki banin ajing Hikai kin Hikai haki hanyo tadi ki district. Shu ula batai baki don hadu sangut ki master trainer ki bikin tup na ki hanyo tadi ki district ka jila, but ki don kumba khat pras pangut ki Hikai jong ki Skul ki ba Shah Hikai hakani program na ki hanyo tadi ki district. But kini kino Hikai Skul anda kira yo ajing Hikai na ki master trainer kin sa Hikai ya ki kena Skul jongki. Kakateng junga di meban chalang wajri bat ngatri hang ni hapo Mpower kami assistant manager bat ngapet ya ka education department te ngan kwa patai ya pi kendiat pangkai ke Mpower te Mpower ka ka project ka ba fokus ya ki adolescent ka mud ba i kena samla ki ba na du ka kendai snam adu ki ka kendai snam te ka program ka fokus ya ka jinglong jingman ka bha jongki ka empowerment ka jongki ka well being ka jongki bat lu ban long ki ba resilience. So ke Mpower ka holistic project habangi fokus ru haka education ka puti but ru ya ka health ka badai ka ka kia te ke program ka bangi le hakini kidrusi kideki teachers training ka bangi fokus ba ya ka education te hakane training jungi ka bandrusi ni train ya ki MKs ki jongi ki banang ni chmat kin train ya ki Nonghikai ki jongi ki Skul te content ka ba ki sha train ki MKs jongi ki kawai ka deka life skills mo ka life skills ka kamu kadika kijing Hikai ba priyo lang baki jing liakai ki to Hikai kala bandai for mental health mo kala bandai for SRH te kum kitu ki jai knowledge ki khna ki yo jingang jitip lang baki jing liakai te ngidon ru ya ka financial literacy. So financial literacy kadai ba khandiat phang ka jingnang jingtip jing start shaphang ka mas phang kum no ban kuna tengkai ka pisang to so khna jongi ngin train ki ngin Hikai ki lang ba uno ban save pisa no ban open bank account ke ka credit ke ka debit kumtu ki basic financial literacy knowledge te ka balai ni donya ka mental health. So mental health ka kadai ka way na ki issue ka ba haka stage jo ni face kamtam ya haki adolescents namar balang ba kanai ka mental health ni i ru haki ne islam ki bal adap jo ni bun snam ki menta ki ni i ki ne ki jingkiu jo ki ne ki suicide rate. So ke ka mental health ka nyarap ki ba kan penlong ki ba mo ki ba climb bor perkhat ba lata pidon kanu ka jing plumar ha ka jing mo perkhat jong pi ne ka jing ting ka jing sier hapo ka mense mo jong pi dilang ba kini pila banyo ki coping mechanism ka biong ba kumno ba pin approach mo no pin wat jing harap ne jing nang jing tip na kiwek na ba pin light na kanega no jing pang jing jar ha ka jing mo jong perkhat jong pi te ka basa we don ka SRH ka sexual and reproductive health te hakane ka content kan jongi te ngi Hikai bat ni train ya ki khna no ba kin su tho ba khamta mi don mo ya ki jing ong jongi ha kin the ba ki don ki jing poi nai jong ti man banai te kan ka Hikai kan Hikai ong tai kin the re ki shnang ro ba kum kin ja jing ja ha kin the ki de ki ba normal mo but enda wan kini kum ja jing ja la da ki don kam banyarap ya kin the ne ye no ru ki ban kam jarap kum no ba kin le ke ka ba ki don kam ban le but kene SRH ka Hikai ro kum no bangin le khoi kenya ka mat ka phat ka jongi kum no bangin kum no bangin sumar su kheraki kum ta gen mo te kane ka program jongi ka bandus ni focus ban train for this year as a pilot second year pilot kade hakini ki Saudi content the last year ni kade ka first pilot jongi ka bangi la Leit lang ba likely district ni la touch ki Leit district but this year ni expand haki plus 4 districts the total long 7 the total teachers ki bangin train ki long around approximately 1800 teachers but ki students ka ba this year in touch double ya ka last year ni touch 21000 so this year
we are expecting to touch double yang tu kan number. So ki partners ki bang idon hangnya ki bayarap ban develop content jungi idon ki magic bus ki ba focus content in terms of life skills but yaka financial literacy. Tingi idon ki knowledge partner jungi badi dapat well-being foundation ki ba focus haka mental health and SRH. Sekini ki arung ki partners ki layarap shibo jungi ban develop contents ki expert content CA and dah develop contents ki napo education department jungi napo ka DRT department jungi kila revise kia content kila pet ba kabyang em kadem in context bat kami halia bangin la ban kentiu syakmat ikane syaki school jongi the next year kadai ka plan ka bangi mulia ka full fledged implementation jong project ka jongi. So for this year, so we are focusing ni train for 65 master trainers and then kini 65 master trainers jongi kini syaki district ki block jongi kin train ya kumba ka pras pa angot ki teachers but ki teachers part ya kana content ka bagi la develop part kin ai ki hikai kin ai ki jingnang jingtip ya ki students kenang ba nang ni syakmat la da don kino mo jingjenjar ni ki ba related ya content indon ya kata ka jingnang ka jingtip kuno bakin yada la ne kuno bakin like menlike nak tu jingjenjar. So ki master trainers jongi bagi train hangin rusni ki don niru pusan mo ki master trainers te kini ki master trainers nang ni kini syaki block jongi ki district jongi bakin train ya kumba ka pras pa angot ki teachers. Kini ki teachers part and then kila sya train haki content ki jongi te late pa sya ki school jongi te kin don kawai ka specific timetable maybe one period per week te kanang bakin ai jingnang jingtip jikai ya kan ya content ka ba ni la prepare ba ni train ki teachers. Okay, so in future ni try bangin track mo like best performing schools, best performing teachers te lang ba ki turo ni plan bangin ai exposure ki mo like as a form of award ay kunto indon bed and niru ngin recognize ki school best performing schools. So last year ngidon ki best performing school jongi ki ba ngile ka year 1 pilot te for that schools ni I recognition ba ki one visit na pa World Bank AA. So nang next kmat inang perkhat na mga project nang sedang ngidang bu kita ki jing perkhat AA ba ngin try bangin mo ai kung pa jing recognitions ni award ki school ki teachers ki ba perform ba sya kmat. Kini nak district yo kini ki train nak block ki. So kini trainers jongi menta for this year too ngidon nyoli district. The last year ngidon likely district plus 4 menta. So last year ngi focus ya ki East Jaintia, West Garo Hills, but ka South West Khasi Hills. So mentas nem plus 4 districts ki Ribhoi, East Khasi Hills, North Garo Hills, but East Garo Hills.